Kau yang ngasih oban ai kublai pi ki viewers ki banyak ki bab jupet nak kawai kapor si kawai pan ngasih orang ban ai kublai hang ni ya ka Khasi Student Union jongka Sora Circle badling ba kani ka video ngawan rak sepi ya kani ka kubor ke jingpen bana hakaba nakaliang jongka KSU Sora Circle kelapli ya kani ka lat kelenti nak benta ki thei ki rang don sap jongka tei ka dong ka than ke bahap apo ka Sora Civil Subdivision. But kani kalong siya ka kabukser ka kaburupa namta ki thei ki rang don sap jong ketiga dong kathan hakaba ki lapli ya kani ka jingekop mare marathon hakaba ki don arbenta ki kenthei bat ki senrang ka price namta ki kenthei bayok baningkong kendai lai hajar namta ki bayok baar kanlong ar hajar namta ki bayok balai hajar bat namta ki bayok basau basan kanlong marsan spa bat kumjuru kani ka price kanlong kumjuk ya ki senrang. But kinong simenta ki bahap ki bala banwan simenta kani ka jingekop mare marathon kan dei tang kinong song ki bahap hapo ka Sora Civil Subdivision but kadon kame pi ba pinwan ra ya ka bat certificate but ya ka epic kom ka jingpen sisa ba pidei kinong song bapura jong ketiga dong kathan but ka jaka ba penlong ya kani ka jingekop mare ka dei na kor song that kli sinong Sora Sadu sya sat sopen bat wan phai biang na sat sopen sya kli sinong Sora bat ka jingjingai jong ka jingyekop mare kanlong 10 kilometer hakapor ndriu siteng men step haka arbo praterik uni ubnai baar arajar arpoar te kani kalong ka jingpen bana bat kalong sya kalat ka kabu na benta ki thei ki rang don sap ki bakwa bane simenta bat ngasngeu ban ai kublai si kadai ya gini ki samla jong kejat benriu hakaba ki lengba jong ki lapli ya kani kalat kelenti nak benta ki rang ki thei don sap jong ketiga dong kathan bat nyakit bokit ruang ya pi ki nong simenta ya pi ki samla nong penyat ya kani ka program ba kanlong ka bajop bat kanlong ka bayat bet ya jerenti bat ngikermen scam baleng ba ka jing tre system bat ka jing yai kentiu jong pi ya ki kun samla jong ka dong kathan bat jong ka ri bet kejat benriu ngin sayuk ban sei nang ni syakmat ya kita ki kun samla ki balong ki klur haki babun ki benta jong ka dong kathan bat jong ka ri bet kejat benriu mat saprang klur kari nang yai tre system bat imslam kari khasi jat benriu hi bro ko wi namta kitu ki ba kwa ban simenta bat le se don apdeng jong pi ki bompat syai halor kani ke jing pensai jong aleng ba kani ka video pilak ban fun ya student badi usketeri jong ka Khasi Student Union Sora Circle hak ini ki number ki bangabu hang ne po jong ka screen kublai sibun.